Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka-office jong Subdivisional Magistrate jong Kasora Civil Subdivision, Kalapanjari da ka Section 163 BNSS, hagi benta jong kakshat Wei Saudong, namarbakani ka office kalayo jing tip, bahaga sautarik unaitung arhajar arpun riu, ginong syong snong ka umblay kilapan krek ban yami pait ba ban lech nalanti tamay nado riat arliang, syadu sya Wei Saudong, kajaka kabahap haga jingya kajah pedeng ka snong light do bat ka umblay. Lapan jari ba onom sya ban ya lompat ba palat ya kasangut hapo ka jingjengai ka ba ars pa mitar na Wei Saudong. Om sya ban ra white ra ding ra suloi ni kino gitiar gi bala ban penmensau bat ladadon mano bepen keny on pengat hagi kendon jong ka 223 BNSS. Kumta na do ka porman step ki pulit ki lahir sya gani kejaka ban pentrekam ya gani ka hukum. Hadien balayo jing tip ya gani ngilahir sya gani kejaka ban pet ya ke jinglong jingman jong ka kam. Habalapoi hang ni ngilayo i ya ke jingmi ginong syong snong harengkat ke jing pen krek ban tray ya ki kam. Kumta ban yo jing syai khamba ngilaya kendu yu sordar jong ka umblai ubadon ha gani kejaka uba jilen sotun ubalabatai ya ka kam ya kaja hapedeng ka umblai bat ka lajdu. Ulaong baga jing temu ginong syong snong kamdai ban snalenti sya Wei Saudong, nrai ga dai ban snalenti ban lech sya ka viewpoint ka batamai ka baki nong jungok kai kin pet ya ka kshat ka bano na ka riat ka balabret ya ka met jong Raja Raghuvanshi. Hado ka por no pai sngi ki pulit gidang don hagani ka jaka ban pentikna bagi nong syong snong kimdai ban snalenti hagani ka jaka ka badang don ha ka mokat duma. Dah hakani po dah kaba nukong siapa ngai kumlai ki social media pelawan ni po de kabe dai bat kani ka sing bamta ka pengalia lom yo pai ba nong snong jo snong umlahi ba ko nai te ni pengkre ban ki sina bat ki traya kani kanti nang ni sti ka bangin telak ketiga kesat ke badan ni po te ngim cumdon kanu ka jimut ke bas niu dah kumai pat. Namang ni tip hi ba kani ka Wei Saudong kadang don po ka kis. Kadai ka ba patya ba le kini kam. Dai khabe dai ba kani ka Wei Saudong ngan sukren dia ya ka phang jing Wei Saudong maka don pedang ka kis na po ka hima kimpat ai kanu ka rai. Na po ka desu kusero kimpat le kanu ka hukum ni ka odar ban khrong lani ban chong dukan akan ni ka jaka adai ka odar na ka leng jo SDO ka ba menchua kilakhang abun sin ka jing ya kren ha be dai bat kena kam na ka leng SDO ba menchua dah po ba mukim SDO diong bakat bampat penbai jo put usam ka bapan dep put usam dai ban khang sendon yakiniki dukan lani kiji khrong be an hakane kajaka ta thadu banda la ban bai upu sam kata lasya ai kata kabayo kanu ka sinong dai kita ki ban page ban khmi de kata hi ka oda ka pemi na SDO besulong ba hakane ka por ka bamta ngakhamra ai kata ka oda SDO nama da phikwa ban tip khamne sapha kopi saisi hapiki social media mo de kajing nya pai ba kani kasni ngan batai be tangi kani ka bacapo nama kadon ka ksai ka bitnan isnai ka bipo jing thi mata pai ba pun ba boleh ya stepo ge tai de simdai bangidon ni kanu ka jing thmu ka basniu ne ban pen kulma mangis ngutu
nama ngiburom ya ka ai baru sekata ada ngimburom ka ai mut kelami ke di rumah dai ngilong ki burom ka ai upai ba no sinong jong ka sinong umlahi baru kawai kisnguthu bat ki burom hi reng pe kai na kawai kapor sakawai kapor na kini ki nong lại du ki mut ban yu rồi ki ta ki bo ka ai kim sim ngam ya kata ka hukum ni ka oda jong SDU na du mensiwa malakhang te ndai na kalian jungi ile su ai de ki jing tho ki ada ku pe nglaya cha du kahima nglaya cha po disung sel ndai na disung sel kila ai ka hukum hau ak siep bo le no ya kam bon pen ben no ini kamput kam sam khanang ba kan wan ke jeng jong suk jong san ha gani ke jaka ke jungi dai hadu kat kini kisngi ki bamta semlala ban le ai na kalian jong ak siep ro te kumta na kalian jungi ya la ki jong ki jaka ya hiar hakane ka simta da ka bangin trei bangin peni ya kita ki jaka jengau kai ki badon hakane ke jaka ke jungi kirong ki itnan te na tanga dau hang ni menta ngapeni ba kane ke jaka kalong ka ba ngapekre mencuai kane ka parking te ngatarai hakini ki tayo ki penwan do ngilala ban pendep ya kane ka tin ni sithi tinggi kuat ban supply no ban yui ki turis ya kene ke jaka jongi ke badan po te ka bedai bakane nam semna don kinu ki jing pengkrek kata ki jing keren kiman ambun kene po na ba long ipo riba wasilong kerki mau kene poi pakat ba luan kale jing piki media kene kasmi te tangini nga keren nga pensai laki jaka lajong ni haban tray sistem ni haban peni laki jong ki jaka kanang ba ngila hi ban pentlun ki kam nang sikman ban peniknan ya laki jong ki jaka jengok kai ban kanang ba ngila ban yo kino kila kilti nak liang jong sokar ha pangila mi pai ba nak sinong ban ni ya kidak kisin mang tray ban pelan Gilong siya kita kami iknan, te ngakami undi na kalian jong sorka, kalat kanti ke bandiaram, ya kini kita kajengi ban kampan ha susu, ban penjana susu, ya kini kita kajengi nang ma gilong kibabit kibabiang naduk irenti kisengking maro haban laj ha kini kita kajeng kai. Kani kita ka wesorong batlen nilai ngiyang ya kanurim kaban, labu laseng naduk kilong suwa mensuwa. Idon hi ya kikot kisla kejeng penbaik ya upur usan. Te ngiyang halod yung kita kinurim. Umday mangi chule thunmur. Laneng chukwa ban chu kam jaka kulma. Dai kasnong lai du lai ka barang suan sen. Nang ki khandiat hosnam. Kasnong lai du lai ka bon buhay na kasnong umlay. Ban na kasnong mufu. Kisalong sinong nang haneh lai du. Te kiwat chong kana jaka jeno kiwat chong jaka jong umlay bat ka jaka jong mufu. Ta ne kasnong lai du. Te halod yung ane ni kabadai bat kanika kamput kam samru hoj na kajing yang kendu na kapos sekpol na kalian yung kibor yung kaan apot sungse ila ong ba kasnong lai juk la don yang la ujung soda te la don kamba niyo hi la ita ijaka tingla skutu hi na kalian yung ikum kinong sungsinong ya ki para nong sungsinong hi ibawan buhay ha kanika jaka niladon hi kajing yang penbai bat sinong mufu bangin aja kano ya laju te halo jong kata nakaliang jongi bat kahima nilai alam nilai pruidak ya kene ka jaka ya kata ka jaka ban siong taw laju nilai pruidak nilai awan lang mat nakaliang jong kahima usin te halo jong kene ka jeng pruidak pun ban ulai pun ban dak kumoi nakaliang jong hima ayo lai du kadka bo imon hi na kalian jog hima ukuni lu pimban na hima ya kita ke jaka ipuka ke jongi maro te na katanga daw na kalian jongi ro ngino mai lat hi watang khandia watang si ro ngino mai no tau hima na ayo jaka ukuran ong hana kataka jeng don kan ke jaka na du kita ki pol sim jon yang ya takan urim sim jon ong ada kata no urim ha pol jong sim jon
dan kam kan bersai kata ke jithok kan ka bah kata ke po yung sim jon ladan mo kata ka agreement ka ba ban ngi ka sinong umlai la ni bat sinong mufu bangili ai học tàu sim jon ba pe ya kinika ri plang hene ri kam sam ladan kata ka jing ya soi kata agreement na kalian jong kinong yalam sinong ka sinong umlai la ni kinong yalam sinong nang sinong mufu long kuat ban kini jibor kam jibor padahal kini ki isim di bamenta maro na kalian jong hima lain nak kan ke por acting hari ki por bladam ki mut ban kini ku tahi ki ông makaraj jong hima dai na kalian jong ni nak malat ba man adai karaj jong hima ngiang ya ka hok ba bu la sang na du kilong siwa man siwa ngiang ba kata lai du lai bara ka ri flang mut ban kini kam lut makari plang wong gadai ke jungi te pensisa anak kata ai kata kari plang udon kata ka put kasam juta lak du kata kari plang lai lak du rai dan kata ka selaro won pensisa ya lak jong ke jaka hoi kata ke jeng pen baik galong ngele pen baik ngelias kutu jengmut nak kali jong isnong nang tang lewan lambat ke himah kata singi be proidang te herai nak kali jong ka himah pat kim kum simle kat kum ka jing proidak jungi ke jeng ai put ai sam jungi lak du ukni pun mani halade ke hima ikam pun man halade ke hima te nak kata ka daw nak le jungi ngim chong tha je ke kam ni habi ai be khman ya ka ai ka ba kilong siwa man siwa ki bla bu la sang hi pu usam jong asnong hi ka tha boro ka wai ngin mai lat hi ban pendu watang khandiat angwan bu hai snong tinggi sutu nang kali jungi umdai pengenin penduk pendam yang kata kasnong in ham ai kenyo so pu usam kat bai bit nak kali jong umufu wat umlah nama ni chong khaput umufu umlah ni kan ka tanya ni Hey, up, ruko. Shwa ba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang bala pendon kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan thao bonjat ki jingpang Henry phim dei pat ban the shanala ne ban thang pendo no Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya ka ne ka umpnyang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka khya pat kamaryang ru kan kta sho. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.